to ublem yalam yangi lamba kene ka por bat ka khubor ka bang kwa ban kren le pidon bible seu baha ban ya pe Philippi sau khat way Philippi sau khat way om banga ong sapang ka jing seu kerdu namar ngala nang ha ka no ka jing long bangalong ha ka tahi ban sneu hun te ka khubor ka ba don ha ka do no jonga kabang kwa ban wanra apdeng jongpi kalong sapang ka jing sneu hun ha ka jingim ha ka tien parang ki ong ka contentment ka jing sneu hun ha ka jingim upol ki prabanget ki parlok Ukraine kini ki tien ha ki banget ki badon ha Philippi haba upol udon ha ka yeng bendi harum ki banget ki pa yau Epaphroditus ban lej ai jing yarap yu upol upan pau ya ka jing sniongu ya ka jing kemen ya ki pra banget ki bapa jing yarap yu bat ha ka ju kapor upol ukwa ya ki pra banget bakin sniau thu bat lada kim pha kanu ka jingerap jongki ye uru ulong ubas nyauhun badro usnyauhun haba udon ha kanu ka jinglong kamtam haba udon ha ka yeng bandi upol namar kata kadau ukwa yangi baro ki badon hangni bangindon ka jing nyauhun ka contentment ha ka jingim jongi kamtam kumki Kristan ka jingmut ka banangkong ka jingmut ka jing sneuhun habau pol wong us sneuhun ha ka no ka jinglong ka baulong ka bamut ba ladau utngan neu kedang ladau duk ne ruspa ladau yo kendiat leneu yo sibun us sneuhun be ha ka jingim badu sneu nabau sneu baulong ubadap ubabiang wat haba don kipor kiba dap biang nang taru upol syakta naki jing jenjar bat ki jing tenju kiba bon jai kiba uya kendu ha ka jingim jongu upol haswa bon long Kristan de ya kendu than ki jing jenjar han raya han daula long Kristan uya kendu bon ki jing jenjar ki jing tenju ka jingim ka jongu ka jing bat upol syakta nekini bat namar bahaba ki wan ha ka jingim jongu unom knyum yo blai ka jing sneuhun ki prabanget ha ka jingim kamot ka jing hun ka mensim jonga jongpi kat ka bangi yo kat ka bangi don bat kat ka bangi ya kendu ha ka jingim jongi ki jing mo ki jing jenjar ki jing tenju babon jaj habangi siau hun ha ka jingim ka jongi ngilong jai bat ka mensim ka suk ngim khuslai bat ngim sep ting ha ka jingim ka jongi ngan kedeu katto kan ne ki benta ki badon kam bangide ban siau hun ha ka jingim jongi kawai kalong ide ban siau hun ha ka spa ka bangi yo bat don ublai ki prabanget ki parlok ulakar khu ya ka jing trai jingta ki kam ki duk ki jongi bat kidona pedeng jongi ki badona kene ke jinyeseng ki badon shibon kaspa kidon pana pedeng jongi ki badon ha kene ke jinyeseng ki badon khandiat kaspa hanrai ngide ban sneuhun ha ka mensim ke jongi ladangi yo badon khandiat kaspa lene ladangi yo badon shibon kaspa ngide ban sneuhun ka jinge bat ngi ki breu kalong baladangi yo bat don shibun lene ladangi yo bat don kendiat ka sparu ngim sneuhun
Namar bangi kuah ban yo spa susu. Kat bangi dang im hagane ke pertai ki prabenget ki parlok ka jing kuah spa kam kutsu. Lada pipuli Ecclesiastes iwe nyau ka ktinu blai kong baro ki wa ki tu sya keduriau. Hendrai keduriau kam juong senge no ngaladap. Kong ai si ai. Kata kamudru kumju kibriu kibayo silak kikwa arlak. Kibriu kibayo sikrur kikwa arkrur. Lada ailut barok kene ka makaliaru ubriu nomhun kebriu. Ailut barok ke pertairu ubriu kebriu ki nomhun. Lada kamdon kata ka jing snyuhun ha ka mensim ka jongki. Lada ngimhun ha ka spa ka bangi yo badon ka pensoy yangi ban yo ya ka spa wada ka lenti ka bamdai. Kawanra ka jing yasun yasniu si men si para si ying si sem pramarjan prasnong pratau para breu. Bat ka penlongru ban thok ban syukor. Kabapiyo ina kapor hagi social media. Tang nagadaw ka jing kuaspa amsalia ban thok ban syukor yenu. Badru kalam siya ka ban penyap. Kajing yele keleng ka pertai. Kajing yele snam kitma kadai nagadaw ka spa. Yakni ya kajaka, yakni iki marpo kendau. Nang taru ngimdon por ban yaslok badu blai. Hakaban pule ya ke Bible bad ban duai. Kumbalarwai kajing seng samla standing committee ke ketin ke jong blai. Bad kum ka ying le se ngimdon por ban yaslok badu blai. Kaspa ki prabengai ki parlok kaya rap ya ke jingdon kam jongi tang hakane ke jingim ha ke pertai. Hanrain dang ila leit na kane ke pertai. Kanom ya rap bat ngimla banra nongkong Timothy nriunyo ketinu blai ke ong kumta. Haba ujub ubriu berius pa tam hakatu ke por ke jongu. Uduno ya kaspa jongu. Semlak nyum yo blai. Semlak pop yo blai. Namar ba usnyau tu day blai ba ay ya kaspa yo. Bad ujub usnyau tu uong ngawan lengkoj sa kapertay. Kelaman ra Bad uong ngan lej pai lengkoj. Sa kajaka kabangawan job iwe khat lai arpuai seo ba pulisi yang ya kene ka benta kawai par ka benta ka bangi de ban seo hun kalong ha ka bor bat ka burom ka bangi yo kidon na preng jongi kibadon ka bor ha ka kam ka bangi troi ha ka snong ka thau ka sansar ka kadar ha ka balang bat kidon na preng jongi pat kibam don ye kine Kidon na pedang jongi kibayo ya kaburom ha ka jing pule puti. Namar ba pi pas ba. Pi poy siya ki top 10. Bat kibayo ya kaburom ha ka kam. Ha ka snong ka tao ha ki imlang salang. Namar ba imba treba. Bat kibayo ya kaburom ha ka balang. Kumtong ila pule ya ki history ilit temen basan. Ya ka jingim ba koridor jong ke baila no senyang katu gede ka burom ka basa ya ka jingim jong ya ka pateng ka badang sa hanrai ki don pat ki bam yo ya kene ki benta ka burom dan rai ngi de ban snyau hun ki prabengai hakata ka bor bat ka burom ka bangiyo Langi yo sibon, langi yo kendiat kebor keburom, tongin siauhun kumta, kumbau boleh ulah penkup yengi. Kata kemud ngimdei ban kuah bor su, ngimkudei ban kuah burom su, wat habau ublei umman. Nama ledengi kuah susu sabar kemon ublei, kayalam yengi ban yo wat dekelenti bemdei. Happen siau bah beriu. Bat mselia ban penpai
tang ban yo ya kata ke buram bat kabor penpai ya ke yeng ke sem ke snong ke thau ke balang kawai par ke benta ke long ngidei ban snyau hun ha ka sap ke bengidon ublei ula ai yengi kisap halaki jong ki jong kidon na pedang jongi ki badon ke sap ha ka ruai ke siau ke put ke tem ha ka jingile kai ki ja jingile kai babun jaj ha ka draw ha ka sna ban kren ye ka tin ublei ban yalap ban yeslok ye ki breu bat kum ta terter ki sap ki babun kidon na pedang jongi ki bayo bat don tang kawai ke sap lene ke talen kidon na pedang jongi ki bayo ar kidon na pedang jongi ki bayo shibun teli bat ngidei ban snyau hun ha kata ke sap ke bau bleu la ayangi langi yo bat don tang kawai lene ar lene shibun kata kemut ngimdei ban ikwa ya ke sap jong ki wei ngimdei ban pertubut ya kesap kiwei bat ngidei ban pendon kam hok ya kesap ke bau bleu la ayangi pipule Matias ujisu nai ke jingkan thok babha ya ki pendon kam hok ya ki pendon kam hok wai ke jingkan thok ke besniu Matias arpusan lenong kawai pat ke bangidei ban snyau hun ki prabengai kalong ha ki jing bat ki jing tenju ki bangi ye kendu ka jingim Kristan jonga jongpi kamdei kata ka bangi yo ban yai be tang ha ki surok siang ki bejeli hanrai ngi ha ban yai ru ha ki surok ki ba khoru khoram ka bamot ngin ye kendu ki jing ki jing yele ki jing tenju ki babon jai jong ka jingim jongi ha ka jingim simet ha ka yeng ka sem ha ka balang hanrai ngidei ban snyau hun kumupol habau ye kendu ye kini habangi ye kendu ye ki bat habanga ong kumta kamut pat bangi kwa ban ye kendu ye ki jing jenjar ki jing tenju ha ka jingim hanrai habangi ye kendu ngimdei ban knyum dalele yo blei mdei ban kuslai mdei ban shepting ujub upol ki wei ki sakriu blei kim ju khnyum ki jing ele ki bagi kendu ha ka jing em ka jongki ublei ki prabengai ki parlok usha bakin wan ki jing jenjar ki jing tenju ha ka jing em jongi kenang ban penjan yang isu kenang ban penrit yangi na ka jing long krau sarong jongi kenang bangin shani aluthu badru ban penkre yangi ya ka jing em bom jukut pila da ki breu ki imbai tang ha kasuk ka kemen kadap ka biang ki briu kin jengai no blai ki la bandu ya ka jing im bom jukut rei ka jing don kini ka dei ublei ui ban penjan yangi ban penkre ya ka jing im bom jukut ki jing jenjar bar ki jing tenju ngin yai kendu ya ki ha ka ne ka perthai ngin yai kendu ya ki kat bangidang im ha ka perthai ladangi kwa ban laj kamut stang bangin ong yo blei sim no yanga ngan lej no na ka perthai ngin laj tang dangi la lej na ka perthai namar ba habneng ka jaka ka de ka bomdon shu ki jing jenjar bat ki jing ele ha ka jing im kawai pat ka benta ka bangidei ban snyau hun kalong ha ka balang hau Jesus Christ ngamut ban ong bat ha ka balang ka bangidon kidon ki banget ki bam hun haba ki la nget hau Jesus Christ ki phai din no u ngam tip ke ka dau ka ba pelong yakin bat kidon ki banget ki bam hun ha ka balang ka bakidon haba ki yoi don jing ha ka balang habakim snyau tenat yenur yenu ha kabalang ki kwa ban mi no na kabalang udon we sam u rangba ulade ula kwa umut ban mi no na kabalang kabaudon ti aingo yo blei bangayo ban ye kendu yo ngaong yo ki jinge
ki jingele ki jingduna hakano ke balang kadon lada mimi na kene ke balang menlei penyeso skano ke balang lene ke kanhun ki ju ki jing men ya kendu ki ju ki jingduna men yoi le si kin kam krauro ti ai ngo yo ble ula sange ban mi udang ne ha ke balang hadu mentah kidon ki benget ki bami na ke balang namar ki sya yelam bakla ha ki jing hikai ki babakla kidon ki bahikai bakla bakam don jing penim ha ke balang presbyterian hanrai ke don jing penim ha ke balang jongki lene ke kenun jongki hanrai ki prabenget ki parlok kenu ke balang ha percaya kamla ban penim yeno ru namar ke de ke met ukris ban penim yangi de tang u Jesus Christ ukli jong kemet utrai bad unong penim jongi tang ba ka don kam yangi ban don ha ka balang namar habangi don ha ka balang ka yangi so badu jisu kli jongi ngi kemet bad ngi yo ban syakriyu ban yathu syapang jongu kat bangi dang iem ha ka ne ka perthai kidon ki banget ki bamhun ha ka jing pen baptis ka bau pastor ha ka balang ula pendep ki ngop ha ki jing hikai babakla ya ka jing baptis kawai ka jing hikai bakla ya ka jing baptis ki ong lemdap pen baptis da ka bapengam myo jing penim wat na ka bible na do Genesis ju jing pen paul da philap ngangam lap da philap se yatho lem kam don kum kata bad nginom yo jing penim da kanu kerukom ka baptis jingi namar ba kadai tang kadak ka ba syabar ka jingle nginom yo jing penim le da pengam le da sunret le ni da ka bata phikan mau ki prabengai udakaj halor ka ding phna lokas arpulai sapuar hado sapulai lai teli ki ding phna ki don halor ulom kalbari wesh kaman wesh ka diang udakaj jisu apdeng unis ka diang ukran banyo jisu baru badon syakaman u yo i yo jisu pe nado kli hado kejat u yo i ya ka jing pen sitom yo jisu u yo i bau jisu syam knyum syam dom syam bitar badu yo i bala tho u niu long sim jong kiju u perkhat bau ni u priu u don ke hima hangno rangno u long ba kamper na ki wai ki priu stangkat tu kan ni kentau de ban klat no badu jisuru de ban klat no katu kan ni kanta tiu klem pensep ga kabu wong jisu kan mau yanga onda me poi ha ka hima jong me habnen u jisu klem ong le pembaptis wa klem ong hiar le pembaptis kiu biang ha ka ding pana lada ka jing baptis ka don kam ya ka jing penim ula u jisu la de ban ong kumta Henrei su ong be yu hakani ka sngi men long lembat nga ka paradise ka daw ka long namar ba u kla ka bamut bad ula ngej hau jisu kita kilong ki benta ki ba don kam bad ki wei par ki hikai ki ong ba mdei ban baptis dang kulung namar kim pat snyo thu ya ka pop ka dei ka ba ki ong kim pat snyo thu ya ka pop Henry hangi ke balang ki kimi ki kpa ki bahaying ki wanra ya ki kon ban baptis ban ngi pen ko ngoi ki kimi ki kpa pen kular ya ki ban yalam si jing kala ka bamon ki kon ki seu thu badro bakin hikai ka ktien ka jong uplay haba u jisu upha ya ki sunran bat ya ka balang ban baptis ya ki banget hu Matius arpu pra kat kandai arpeu syamlah hukum ban baptis da kanu kerukom syamlah hukum ban baptis syamlah bu ikarta katas nam seneng henrewi ha ka balang kat ba ka balang ka snyobit namar bau jisu tip nadu barung ka pop kan don ka jingya pat ya prakin mi bon ki kanhun tela ki jong ki rukom kin pendep ya kene lada ublay ki prabengai pediang ya ka jing baptis jongi ke balang presbyterian unompa revival laisin ke revival kawan laisin
ขัดขันได้สปะเรียวขัดขันได้สปะสันพันเรียวอาราจารย์เรียวกับบังเยติบบารูกับบาลังเพรสบิเทเรียนกันอมรอยหากปอร์บวันโทมัสโจนดอนตังชิตรอขันเดียดกีปราบังเงยฮันนองซาวเลียงฮันเรมันตางิดอนดะกีลักเบลย์กรคูยากจิงเอลับจงกับบาลังมเดนักดาวจงกับจิงบัพติสและเดาเบลย์มันจูร์อุนอมกรคูยากเอกบาวเบลย์มันอุนอมยะเทรลังกตากลองกเวกับบันตานางตารูดอนกิบะฮิกายบะกลายยากสับตันki ong pi ka balang pi klem mane ha ka sngi sajan ka sngi sabaton hanrei ki prabangai ki parlok ka sabaton ka dei ka bau bleu ai tang ya ki ju mdei yangi ki gentle Christian baru sa ka wengi dei ban seo thu na do bau jisu wan long briu sa ka ne ka perthei ya ka jingim ka jingai la pan shong nong rem hau jisu mdei shu ha ki hukum ngamong ba ki hukum kim don kam ki don kam tambah kim lak penim. Kehukum kelak tang ban ong yangi wat le. Bala dengi le ke ba ke ong wat le ke penrem yangi. Nrelai nang ta kam lak ban pelajim. Ngi don kam yaki hukum kenang ban bha ban miat ke long briu man briu ban syong suk syong san haka jingim pra briu. Hanrei u jisu u balong ke nong rem ke jinget yangi ki banget hu. Bat balengi rekhi haka sngiu trai. Om haka sngi sajan. Namar bangi pensyong nong rem na ka jing mi pat utrai jisu. Mi pat haka sngi ke balai. Kum menta ke sngi. Kum ta ke kepa temen na do menswa. Ki bu ya kene ke sngi bat ngi peteng ya kata hadu menta. Kawai pat ke jing hikai bakla nadu ko poru jisu hadu menta ki ong ba kambiang tang ban nget yo jisu. Don kamru ban le ki kam baba, don kam ki niam ki rukom, don kam ban bat ye ki hukum ban yo jing penim. Hoi kini ki long ki ba don kam ban le, ki niam ki rukom, don kam ban bat, namar ki lam yengi ban jan show blay, don kam ban le baha, habala yo jing penim, baki wei kin yo jing kerku, Andrei kini kimla ban penim. Namala da pipuli Ephesus ala nong prakandai, ka ong ba, ka jing penim, ka de ka jing ay da ka jinget. Ublay wai ka jing penim lembau Jesus Christ. Mano ki bangai yo kin yo ya ka jingim bom jukut. Nginom laban thit ya ka jing penim. Bat pinom lahi ban siudor ya ka jing penim. La do ublay ong siudor ya ka jing penim lahi. Wai ka sngi ubnai ki klor kal air slap ko Ada boleh wong siu ke bai sengi jonga pila ban siu. Kami nduk nang step nduk jan mit. Tang ke bai lai rung ila knyum de la he ke bai lai. Siu ke bai slap, siu ke bai pila ai. Mla. Ya ke jing penim lele mdan bala. Ai Tang baha banga ong ke jing penim ai kam dei pat ke batat dor. Namar ba ka dawa ya ke jing emu jisu halor jong keding pena. Ban penmi ya ke senam, ban sait ya ki pop jonga jong pi. Kawai pat ke bangidei ban snyau hun ha ke jingim. Kalong ha ke renyeng bat ha ke dur ke bangidon. Kumbau bleu la tau yangi. Kidon ki bom hun. Ha ke renyeng bat ha ke dur jongki. Hanrei ngidei ban hun. Keren yang kumbau bleu la thau yangi, kadur kumbau bleu la thau yangi, namaru bleu la thau karpang yangi way pay way, ngilong special, ngilong unique, iway pay way, karpang hakmat ublay, perkat deki billion gibriu, kadon kejingi per, lada don kejingi srem hang ne hang tai, rela de pipet bah kadon kejingi per, hang ne hang tai. Wei orang ba ula klat nagane ka perthei uong yanga wong hakata ka bangi ya songkai hakawa ndalawai ka jingseng wong la de yo la de ong ban jit ya ka samla ban song kurim wong wong ngan pechwa ya kadur om ya ka jinglong ngong balai
wong kedur melak suban pen kelah. Kejing long dang la man pen kelah. Ngapat ngam senyau ya hab badu. Pisnyau ya hab badu. Ngam senyau ya hab. Namar balik. Namar ba ngi barok ki bawan long breu sya kane ka perthei. Barok nangi ngi long ki ba bha breu halaga jong kedur ke bau bleu thau yangi. Atrai pia manjur ban nga. Mdoni weru besniu breu. Barok ngi bha breu halaga jong kedur ke bau bleu la thau yangi. But ublei u airu ya ki khmat. Ki ba kerpang. But ya kiru kompet kiba peri way nay way. Kasamla kabamon umastar umastar bi umman. Usamla ubamon kamis si kamis di kanamman. Pi kiru kompet kikmat kiba per kiba pla kiba kerpang. But bon sin ngishayos nyo badon gajing kanto kumno mon ya kato. Leni kumno kamon yau tu, mo. Dang hakan ni ke uniu benai don ke jingi tho, dang don jingi day kendiat, kidon tang arngut separa, uwei u tau balas, u bahe u benengkong ya tho, tiu tau para u berit, udang samla kena kum tu, tiu dang sudah ya tho menhau uniu benai, tiu tau para jing sao kan tho. Yo men wong kum nu mon ya katu jit ya katu peit na mo hau tu mon kain hau men tu mon pelat te ha kita ki berkentho bemon te kim mon te hai ta le neu ta bemon te haki pat bahabriu te kimon te la ke jong kor kompet kani kalong ka ba phla ka ba mayan kabau play uai yangi kumta rengi day ban snyau hun hakadur kabangidon namangi long ki ba bhabriu la kajong kadur ban ngidei ruban hun hakaren yeng kabangidon namar kidon ki benta hakajing im ki ba jrong kim la ban le nrei tang ki balangkot kidon ki benta hakajing im ki ba ki balangkot kim la ban le nrei ki ba jrong ubleu ya penbiang lang ya kajing im jongi wei pi wei kawei pat kabenta ka bangi dei ban snyau hun kalong ha kajing long ka suin bene ublei wa yangi saut li ki ayom ha kachisna mi aingo yo blei ngi yo barok saut li ki ayom namar don ki jaka ki bom yo mat yakini barok sau ki don ki bom hun lada shit palat lada kriat palat ki don ki bom hun lada slap tan ke beneng slap bal lada rang ke beneng lada haka ju ke sngi don ki bayatho shong kurim bat ki don ru ki bathung jing thung ki bayatho shong kurim te ki kwa bakan rang ke sngi kan rang ke beneng kan shit ke sngi ki bathung jing thung pat ki kwa ban slap banom yap jing thung baki dang sudap thung Tapi mud ubleun penbiang tang yano hagaju kesngi uneu duai ban rang uneu duai ban slap penbiang tang yano hagawai kesngi la yathu yanga ha civil hospital Shillong kiong nakane kaliang kawai kaliang ka shit sngi karang ma nakane pa kaliang slap peniklat tang ke surok civil hospital lese kini ke ba yo kesngi ke barang ki duai ban rang kini ki slap sene lese ki thung jing thung ki duai ban slap ti hatu blem penbiang lang baro yehun lang penbiang yang ikat balas nei tenre wala kataru don nangi ki bamhun ha ka jingim jongi kum ki breu bat ka wei pat ka benta ka bangidei ban seuhun kalong ngidei ban seuhun ha ka bam kedi kidon ki samla senrang kentai bat ki bala sandru ki bamhun ban bam bandi tang ye kata ka bababat ka batei ka bamentoi hanrai ki kwa ban made ye ki jingbam jingdi ka basniu
kum ka kiat bat ki drugs. Bat ki wei di ki jing bam basniu ka kiat kadai ka wei ni ki jing di ka bala rimba la ban ong ka all course rei ki drugs ki dai ki badang mi thamai bat ka kiat kala penjot bon ki briu bon ki long ying long sam bat ka bakhama susu kadai ka ki drugs hasor dakilak menta kilak ngop senrang kan thai kila ngop aga jing di drugs bat u drugs ukam ki kam kloi ban ngop namar ba phi ka kiat ka sma ndo briu di na jangai la su thu o new nong di drugs sma kat ban tip kimi kpa ki men para u briu le ne ka briu kila kerni bat chisin bala ngop haga jingdi kiat di drugs kata kamut la ban light da ka bor briu dalai phimam light ka jingim ka jinjar kalawai ka jingim kalawai ka yeng kalawai ka jai ban riu kalong ka badom bat ka kta ya ka yeng ka sem ya ka jingsuk jingkemen kadon ka wei kalong kemi hasor kadon wei ukon bala ngop ha ka jingdi drugs kong ngakwa ban tiet no ka tu ka beje ka sorkar sipeu beje bakin yelek sipo office kong ngadon ha yeng tha khle ngaat khle tau kon u badi drugs u dawa bai san spa man kasni te kong shwa ban kut ka san beje ngampat kwa ban tiet ka beje sorkar ban lek phai sieng naman da poi sieng at biang ka khle tau kon u pendik penjenjar pensosat yai kemi ki don ki long kemi ki bapli ki long yeng ki bar ya kendu kumne baru ka jot ka met bat ka mensem tien umblai nong kong korin lai kan riu kan nyo ka ong ba ka met jongi ka long ka yeng song u mensem ba khoj u mensem ba khoj u dei u blai perkhat ma phi kat u blai ban song hangi kumnongin penjot ya kane kamet kumnongin pentingit ya kane kamet bat ubleun penjot ya kita ki ba penjot ya kane kamet daki jing baham jing di ki basniu bat daki wei de ki rukom ladangim kala ka bemut swa bengin leit na ka perthai kumta nga kentu phi ki samla ki bempat kta ki bempat mat sio bahawat kta wat mat yo ka jingim kan jot kalawai kan jot kabalai pat kamat kalong kumno ngin siau hun ha ka jingim ngin siau hun ha ka jingim ki prabangai ki parlok haba uji su sansar yangi uji su de ban yo ban sansar lut ya ka jingim jonga jongpi kum tangi de ban ailat bun song ha ka do not jonga jongpi bat ai tilut ka jingim hau bat habau jisu don hapo jongi ka mensim jongi ka hun nangta ki ai ha ka pertai kinne tang sipor kat bau jisu ladau don ha ka donut jonga jongpi unyai don bat ngi unyai ne bat ngi ha ka ne ka pertai kham tam dangi la leit na ka perthai bad un yai don bad ngi jiunom la junom habneng kawai par ka benta ka longi de ban snyau hun habangi shani hau blai ya ki jing don kam ha ki jing ha ki jing jenjar ha ki jing tenju babon jai ngin long ki ba hun ha ka jing em jongi namar bangi tip bau play un pen yo ya ka jing don kam jongi namar bangi tip u play un pen jem bat weng ya ki jing jongi ula ban weng badru kawai hadin kawai badu play un ai yangi kabor bangin sha ya ki jing tenju ki babon jaj ki bangi ya kendu kat bangi dang im hagane ka pertain nang ta sekawai
ngin deban ngin snyohun habangi sensari haki advertisement. Ki advertisement, ki don haka television, ki don haka YouTube, ki don haki magazine, ki don haki kot, haki rukom ki beper, but kini ki advertisement, ki penlong yangi banom hun. Pidang sudah tiat mobile, pidang sudah tiat baje, pidang sudah tiat kali hadin sibnai advertise, bakami biang ke mobile, ke bajel ne kali, ki ong ki kambah, kami tenat, kuah banyo. Kumta ki prabangai ngide ban sensar mangi ya ki advertisement warsha sensar haki advertisement yo pilong merau haki hanrai ngide ban sensar mangi banom ai ki jengkua ke jongki nang taru ngin snyohun sekawai ke benta habangi pelek jingmut seneng ngi im hakane ke pertai tang bau ji suong bangim day kijong ka pertai namar lathe dingi da ka dorba ka snam nongkong korin lai khat khandai arpeu walangi im ha ka pertai hanrai ngi day ban pelai jimut setai sebenang sebedon ublai kabadon ka jingsuk kabadon ka jingkemen ka bangi kermen ngin samat kum ki bangai bad habangi pelai jimut seneng nginom kuslai yaki jong kene ke pertai namar bangitip bangin sahab no yaki pimla banra sinayaru pimla banra badru ngitip bangin salat naki jing ki jing jenjar ki jing tenju ki bangi ya kendu nang ta sekawai pat ngin snyohun habangi ngim yanu jor bat ki wei pan ngim dai ban yanu jor bat no laha kaspa banong oi tai yo ngangam yo laha baro ki benta jong ka jingim ngim dai ban yanu jor bano namar ladangi yanu jor bano la pi ong kaspa hakano no ko benta ka jingim ka penlong yangi ki bam hun namar ngi kwa ban yo kumba yo kiwei ban ngi kwa ban long kumba long kiwei bad ban tam ya kiwei habangi yandu jo bad habangim poi seka thong ngim kot kumta ngim snyo hun ka jingim ka bakhadu kamat kalong ka jingmi habangi snyo hun ha ka jingim ladangi yo khandiat laneng yo sibun ki ki badon ha ka pertai nginom hun namar ka jingim hun ka mensim kamdei ha ka spa kamdei ha ka bor kamdei ha ka buram kamdei ha ki jing sio bha ki jong gane ka pertai hanrei ka jingsuk ka don tang hau Jesus Christ usim jong ka jingsuk tang hau Jesus Christ pinlap ya kata Pio barok ke pertai. Pio lut ya ke barok henrei pinom suk. Ngakan mau kawai ngapulih kawai ke magazine kawai ke long yeng hapo Chennai. Ukpau deu engineer. Ke kami ke dei ke doktor. Kon senrang ru engineer. Kon kan thai ke doktor. Perkhat ma pi ki ba hek kerdan, hek tulop. Tenrei ke ba phla ke ba penlengok ke long barok saungut ki penyap dalade yalade tang baswa bakin penyap kila tho highway slip kot soda ki ong wat subah sniu ya kene ke jing yap ke jongi mdon meno badon kti rei ke jing le jongi hi te ki ong ka dau ka long ni yo ya ka spa ni yo ya ka bor ki long officer ni yo lut kat ka ba ka perthai kala bang terwa rei ki ong mdon jing sup ke donut, ke suda, ke telit. Kita kilong ki breu. Yolut baro henrei msuk. Pikan mauru prabangai Solomon. Solomon de usim berius patam. Ubastatam. Empat don ki bekot. Ya ke jingstat, ya ke respa Solomon. Uongkat ke baga kemat jonga ke itenat ke kuat ngamju pendu ya kata.
Handrai Solomon don jingsuk. Namarba upaidin noble. Paidin noble. Hoi wala hadin wan pai biang soble. Nagatagadao lada pipuli ke kitab Ecclesiastes. Solomon wong kajing thala. Kabamut kabamantoy sudah. Solomon wong ngayo kaspa. Ngayo ke bor, ngayo ke burom, barok kat ke pertai ke labana, nrei kamdon jingsuk. Ke jingim syabaru blai, mdon jingsuk. Ke jingim klemu Jesus Christ, ke jingim syabaru Jesus Christ. Kanom don jingsuk, walang isyong halor kaspa. Balada barok ki breu ki baim hakane ke pertai, ki hun haka jingim kumba ki yo, kumba ki don, kumba ki long, kumba jia haka jingim. Kapertai ngan ong yapi kan syong suk syong sain. Kapertai kan long kabasngai. Kapertai kan don tang ka jingye i ka jingye day parabreo. Hakabangan penkut ladanga don na pedang jongi. Ki badon hakane ka jingye seng. Ki bamju snyaw hun haka jingim. Na kino ki daw ki bangla kedaw syakmat. Ngidai ban ong yo blay maap yanga pleng barok skat tu ngam snyohun. Habangim snyohun ngi knyum yo blay. Balada ngi knyum long ngi pen snyosi. Pikan mau ublay penyap ki Israel ki ba knyum yo babarbor. Bat kumju penduk bakin rong sya ke kanan. Kari ke bau kular ya ki kon Israel. Kajing knyum ke wei ke ba pen snyosi yo blay. Ban ngide ban kut jingmut. Ban ong bangan long kabas snyohun, ubas snyohun. Ha barok ki benta ka jingim jonga. Baladangi snyohun. Ha barok ki benta ka jingim jongi. Dalele nginom knyum yo blay. Dalele nginom kuslai nginom seting. Handrai ngin pensnyo baha yo blay. Ha ka jingim ka jongi. Ban ngin long ki basuk ki ba kementam ha ka ne ka pertai. Langi bam tang ka ja bat kamlu ladangi bam ka ja bat ka do ngisuk ka mensim. Tito beliau ni rap yang ini lembah kini keketin bakut jongu. Kaba ngayok banwanra hapedeng jongi. Sepang kini ke jing snyauhun haka jingim ke contentment. Bangin yok ikani ke jingmut kumbalong upol usyakri ujong belai. Beliau kerku ya keketin jongu nak benta keburom jongu. Amen. Tongin duai. Pa jongi bahabneng hagane gano pai singi ngilio snyau ya kektien ke jome ka bau syakri jome upol usnyau hun haka ke bau yo udon haka jingi kenduk ke babun jai la bandon na pedeng jongi ki bam snyau hun haka jingim haka no ka benta ke area ka jingim yarap yangi try bangin snyau thu ngidai ban snyau hun ladangi yo bat don kendiat leni sibun kumbangi long. Try kenang bangin pensyo bahaya meh ka jingim jongi. Yarap yangi atry bangin long ki basnyo hun nang ne sakmat. Kenang bangin pensyo bahaya me oblai. Bad bangin mat ka jingsuk ka jingkemen. Namar ki ke jonggane ka perthai kimla ban ai jinghun. Kimla ban ai jingkemen. Jing tengen ni ka mensim. Nrei tang meu Jesus Christ. Ubelong ublai. Ublai badon bor barok. Ubala ij yangi, ubala wan segane ka pertai, ban syak sistem, ban syak yam, ban pelai yangi na kedujok ding ka basir kai. Kiduai kerku kumta yangi, kerku ya ka ketin ka jome atrai. Nang kerku ya ka presbytery, nadu moderator ki sekretari ki nongkit kam baro, pastor kita membasan, ki prabengai baro hapo ka presbytery, kerku wai puwe hakikam, ki jing troy, haka jing pule puti, kerku haka bor haka jing start menang ai kila benang pendap ya kikam haka jing im simet haka yeng kesem haka balang haka kam ke bagi tre ke burom ke jing ro ngi ai seme map ya kilat jongi haka kerteng ke jong ji sungi duai